Ya kini ke episode lawan Rak Syapida KR Enterprises. Kebai ke one-stop solution dapat bagi furniture sets haki yang berinternat ke jongpi berpilak dan pre-book yang customized sofa sets, dining table, Godrej, lor kiwe ke kum ke budget ber ke design ke bagi kuat. KR ke end-to-end construction solutions neduk architect and planning adu ki kam interior yang kemai jongpi. Wani pujat haki dukan jong ke KR Enterprises hayau tumi jowai lani hai surat shillong dapat bagi jing tip berkamnya. There's nothing wrong with modeling. Main poison mentari ka social media. Kena amtak na yosuk siya papalat. Kapojing iti, marsan wan na school, wood ka bet tuition, marsan wan tuition, wood ka bet para lumjan. Asul pam, tasi, chabom. Takmain apong patlan atli. Pangtan gin. Iki pojing iti na taray ka hit do ka shuli. Kan mau tong movie jong rekari jula aban kled. Kajing tali jong ni kasi ding jan shabar kam tam em kakam long strong shushu. Hagani kapur, beli shibun sa isin kong Rochelle Mitsun walang kajingdan kajungpi ti pitriam haban lekai sports katating itip hapo ka puli puthiru hakiwe ki benta jong ki drama ru pitriam ti khandrius nem pipoi banlong Miss Lasuban beauty pageant ti kadi house nem 1996 ti hadin nang tu followed by 3 more titles kadang ya chu slightly Ti katu kadang day ke journey ke jungpi, dang shoes dang ke jing im ke jungpi, Arjari way Jet Airways. Ti hadin nang tu pat kibun kipor jungpi pidan lang bat ke aviation industry, bat ru bat ke hospitality. Ti ngini oban perkhat sekiwi-kiwi benta kadang ya kini ka interview. Kum ilong kemi ngatrai kani ri baning kongdu ngayo oban ya keren. Please bun mawan hang ni. Thank you so much. Ti ini hasdang no nanduk kapor ke jungpi pisdang ka por lit school hadin ta pisa he eiru so ngi kwa ban skap pangataken. Okay. Meningkong thank you so much for having me here mo. Come Di ngia yang adla kha po jaw lang sning. Okay. Di ka hanari nanta ngia move po malki ngia sa dhan kiti. Nomor ba email ipai ko ban pa school hang thajan polreto tinga apuli polreto convent ngia don nyong uch para Ti nomor ba kakamsuk mo kalik kawan sa school sinishtay ti kakalong kanwinyan ti nga sa abis to nga sa ingway ti tamba ngilong ka family kamli ka ba bit babiyang mo we had a lot of struggles sa kapor ka jinga sanjungi minsyadang irid ti iparu unju kamda shat daklantan ti wala katarong niya kamen para niya siyam ki challenges ki babon pa po ka imjungi Ti imeiru ban ai ka spak ka imdon yang hanrei kum ka committee ka spak ka dor ngala ban ai dika education mo ti dadangi pendan kam bhai ka education jungi ki sap ki ba pher ba ai blame ta jungi nila ban ki shaphrang ti ngai ri kun bani kong do fi hoi bani kong do mga hieng ti kum ka men nga jukwa ken ban ni ngar ngakwa ken ban ai ki luxuries kum ni kum tai ken ki parajo nga habang siam jing ki por shutiru nim judan por ban le kai than ni hapit param judan nong tray ting hapit ka shet ka tiu ka lum ka lang ka nadong shidong ting nga shulong passionate bang ong ni nga kwa ban le something nam ta ka family jonga mo ti iparu shong pulikot khbor ni David ban pulikot khbor namar bang ni ban tiplet ke ek jinja pa perthai tingim jutip judan social media ki pozim judan ki ek kata kadi kisnemi utnai Rochelle kito na ki por 1995 94 95 ke ek ipai la hikai fi ke ek babhana du ti ki por kandai phu riu rim pi ki dei ba so phu ek jingjingai ki yo i tinga she long very passionate about sports acting ti ha school ru na mai pajing di artist minshwa ti kata kasap jungi pa ka wan hiar pateng shangi pat ki khon hoy tingolong very artistic bhan school ru kidan ki competitions ba phair ki art and craft tinga shit smart bhaban ban design ki but ngashe job ru fi kumta ki competitions ru school tinga thai ka school ru ka encouraging na ki por phi ki SPW na thai tu subject ka long very important hi menchwa ngashe jai tu ngashe ni balai ki niran tu ka subject ting ting tambang poi perkhat pat Katuri ka subject ba penmi ka sap ka ba pair ka ba jungi ka bangi don. Ninga klam realize at that time. But then like I think mentara nga perkhat ka life ka jonga ka school ka bangi don ningkong katui ka ba pen encourage ke bangin tipti ka lawai ka jong da jong. So anyways house nem 1995 and
kat mangan puli kat kot kebor ngai iba kadang taka miss la tempang tu kebor ki kot mo and kanong job kari na pa Pine Mount School and ki batai fang prize money kani katai ini ngala langsung motivated bahamo ni aku apalat banjoy aku apalat hindi nga perkat ngarai ko bat kisnam I was quite thin and then ni imday mga sunggup habriw na kani katay tambang ako apalat iti prize money kanyang to ti ani ngan ong kumno kanya hiyeng ti nga klimo ipang ako apalit kata ti imay ti inda long comfortable tan yung pingayu kita ngan imday mga sunggup habriw so bit so biang tambapit si may kani ka prize money kalaban ngarap ha mo ladang job ele ti anyhow nga ay por yala di shisnem bangat pinkre ya kani ka competition na marbang hat sans dem to kapor ti nga pinkre li nga wa jing tip company shu pangani ka competition kani ka tai ti ki jan ki jing pong kani tai nim da biang ban thit bathamai ru nim so lai ha yeng ti nga shim jing rap jong i nya jong ken i ilok jing mama jong ken ti kirap yang kumno pania ki jan kini kita ru kirap yang ti nchwa ka competition ru namar bakadika traditional beauty pageant mo ka Miss Lasubon ki change ka kleng na ka latempang sya ka Miss Lasubon kani kile hei nadang kong ki organize jong kasbok mo ya kani ka competition ti ngam ti plaj yos ngol ka keteng jing ba harding pre mentain dan show tamba iri one of the main iri president jong kani ka beauty pageant ken it was held up at Central Library. So for us pre contestants we have to know about utiulas subon utiulas subon ki so full details pangkata ting haban puli company ash pangkini ki aka napin clearly kumno bangan introduce di kumno bangan ni ting himon ya on stage for the first time dan ki fears ki aka tamba ngong lada nga persang bah company aman kasini tharai ngan show focus bet bangan ya on stage nga tip ka ki lights ki lawan bet ngan mi ipat ba show ti namar at the same time na Shillong athlete has school nga represent yung school for the athletic team ti wada dan bunbri maknaru nga focus bet hak track so nga katu kajing focus kay rap yang on stage as well so por banga join ya kani I was the youngest contestant mo I was the youngest contestant at that time when I joined Tipma I won the crown ken and it was a huge boost and ni nga recommend sha and then katukas nem the first year li na marbakim sha bangin tikpan any other beauty pageants ni sign contract but ka new trap ka book itu ka por ti throughout that year pre ngayo ban akapo dudashan ngayo various opportunities bangan yo kamay pisa kani katay ken naka contract but ki ken so that gave me a lot of motivation and that gave me a lot of encouragement mo bangan persyang syakmat ru ti kapisa ka banga yo ru nga oi may bu ha may kani namta ka future jonga namar banga kwa ban ni shabar nga kwa ban kamay nga kwa ban leki aka mo namta ka jing im jonga ti ngayo ru ban yarap haying hasem ti anyways how 1998 pring la de endang la de ban hand over the crown namar ka di ka pure silver crown ka di ka running crown ka baki ai mo di how 1998 pat nga join Miss Meghalaya ngayo second runners up di again 1999 ngayo Millennium Look of the Year and in 2000 was the last beauty pageant ba I took part in Shillong ngayo ika Air Force Mila Queen di ngala sutu ngala lang pisa kambon nga ongi may kinyo aspa nga kwa ban mino na Shillong ngamdan na bang yang mga lehni nga kwa pala ban join airlines but nadang join airlines ru ngada beli homework pa shi kamyo kita ki bladon hospitality background ti Shillong ti hotels ru kim na biang ti por ki dan ki barit baria ki hotels ngam kwa big bakan long premium big ngakwa big bangan long chakmat big and I would like nga would nga shi push big yala di bangala bujing tmu banga di ban yo kumni tamut ngadi ban lekat bangala bangan poisya kata hongkeng ti idan tay bay padlok jong aru itaru i job Miss Supermodel kam jrong ita yang aru tingia kum ni best friends yung ngande mga kani join mafi kato job mafi kato ngan job mga kani kum tangi share motivate bay ti parar mut hi itur besam jing hiyeng idan ki family problems idan ki challenges baper ha yeng ti turi yung ngar ngamla shuban chong hiyeng challenge ni na uspo kalkta namar baka ni dan mit ko firi po kalkta ka kamlong safe ka kamjan chiyeng ru ti
Di plus ngila ya temu bet ngini sport character ngila arabi ki ID ki jongi di haying ki ong kumno pinnet yang wajju kuslai ngila he mata ngila su tho nginya wat bet kalinti kala jong ka ba ngila yu ken di meiru ong pechni ki para kat ni pidan iparu in bam nak lantan di lada plat temu balik shabar di kapisa kan katai di nganum la ban pha bun mukon ka shong happy ken kumno pi kwa ban Penya ika jing jong pingan yai dan bengan ta jong pingan support baik tambah ngamla ken kumba namar shanirung hab pe ki para yung may ngan pe pa ne ngan pe ka ying ne ngia sa ing wai sa ing barit ni tangya duk ma ti por tingong wat kuslai ngala decide bangan net ngaru ngala long ka baning kong ka kon jong pi ngan yai le kat bala man yarap hieng that was my motivation ken that was my thought process bangan mi shabar bangan le ke nam ta family dia di indang ila poish po calcutta mo ngim tip dan tak tak maglaya house po calcutta ni sabista di ngi kemen palat ruba ni poish po calcutta namar ba ngatharai ka jing yarap bat ka jing teli jungi ki khasi ding dan shabar kham tam em ka kham long strong shu ni rap bet para khasi ni dan bet ki lat ki nanti ki parlok ki bania shnang tu hi ni kendo para khasi ni rap bet ong ni wana shlong ko ban le kani ko ban tai ki rap ha nathai ngasa po megaya house po dormitory namang isi tang something ka tamo ti polish pina college ID ti ikala ya rap ha ti ngi awa jintep ni ko ban le kani nga join ta ka travel and tourism course ka bran mar prisha ka megaya house on the other side ngali ta kejat ngawan pai ta kejat di kat manganang puli ngarang buat kamar tad mahap sustain ya di mo di por bang ling mani po medin ro ki advertisement hang tu ki ong ba don vacancy sa po Park Hotel tinga apply kin po Park Hotel tu por tinga yo hiru ka kamang tu po Park Hotel ti nga join po front office ti kat banganang join nang tu ki ngalasang kenduk parlok ngalasang kenduk ki briu ki bayar trailang kani katai ti nga ngabu bi kejing temu jonga ba ngakwa palat man join di aviation industry tang ba ngaban tip kumno ban rumpat kamli ke bakai ti kat bangadang dana po Park Hotel ru ngadan ningkong po front office na po front office nga siya promote po residence reception kamot bangi tiket tangi ki VIP guest sudah tangi ki VIP ki bawan don 16 rooms 15 suites and one was presidential suite hang ta ki man sabi tang ki VIP ki film stars ki long han jong kari kani katai ti ka interaction bat kiru ngabiang bha kani katai in the meantime ngayo ki khbor na ki parlo ki baya trailang hapo ki airlines mo yung katata tarik in sa pinan interview ko niyong tay tingala kamen pa ngala pen kreel di kani katai ngala student pa di indang lalit yak taka interview pa de ngayo I got through Jet Airways mo it was the happiest day of my life Usna mi yun 2001 hoy di indang layo ang ito hiyeng tang ba ka khubor ko ba susi marbelay imay klam sha pada bangan join tu hakapor ba pilit siya tay i support mo i support of course i support tama namar banga por banga pois po Calcutta pat ngimpoy perkhat ba amdan base po Calcutta ka base po dan satang po Chennai Mumbai ba Delhi tinga ngayo benjit na kita an kislik yang po Delhi ti po Delhi pat imay yung ngamla ban sha namar balay tuk por po Delhi kadang long ani kadang long tang long ting fi ki parents ban pa ki por namar ba ni ki brief po Delhi ka pair kan katai ka kidan ni ta ka fia ha ti imay yung lada pi pang pistam kumnungan be situ ka nga ti kajenjar dadi be yo pi base po Calcutta ngidang somehow dang la ban be de yo base kam si jangai ti kala palat ken de happer khat hi ka taru ni ngala sosi jauh sipa palat ngong ni na lor bangawan situ sini bangan puli bangan ngala yo ka ni kam ngam yo lat pan shim ti ngala long thang sipa palat ken ti at the same time masu thu ka jing ong jing meiru namar ba kini ki ba li sa si jangai long lai banai pim yo tulop pi under training pim yo tulop ti pia ban sustain hi daladi kin bu ipi hapo ka taka kita ki hotel nak ki guest room for some time dem ta pia wat hi ya ka jaka accommodation na jong ti kam dei ka ba
kai mo kajing dot kam le ka ba suk ti ngongan le kumno ti ngali itu airport man jong ngaso si tama ngaban ong ifi bangam la ban chimi kani kam ni ukili nga balay ti nga batay iki challenges pa siya mahiya nga ngay ti kumba suplit la no blay ong hapo jet areas to pork ong ba kimot man play taka club premier unit ya taka club premier unit pat on ground ni hang taw ni haban handle ki VIP and CIP passengers ken ki balong just a unit nam ta jong ki business class passengers ki passengers ki balong ki bureaucrats ki balong helong han ki actors actresses ki people from different countries kini kita but it's special handling for them ken so porba kipe kata nga sha select ya kata ken tingala kemeni pat ngo tammele at least nga kami ban fly tamba at least nga dan Hawke Airlines at least nga dan ground and that was a really good learning experience for me ken yang ta nga bun ki brio na po silong ki bangayo niya kendo kini kita ki boss ni mai ki ngayo niya kendo ti kamtam ki brio nang nina pasyong kilong simple bha hi day ki ba dan ki baya business class tama kim tip ki privileges ki bakiyo ti ngayo ban batay ngayo ban tip le chipang many people can ki belong helong hai ngalong on a one to one interaction but ki ti ngarong astonad ngayo ban tip ki likes ki dislikes jung ki travel plans jung ki and it was more personalized interaction kin but kini ki brio so ngarong ka exposure ka bangiyo ru kalong he bha fi kalong vas bha ti during that course of my time ru anga silong passionate about the aviation industry ngalong passionate bha ya kata I would give it my 100% and then we had a lot of perks also ki tickets ni si tang ki tax ni ayo ban ni on chi hot sutanat ya kata ki privileges ki bangiyo tang kawi ka baduna is kaporbang Hoi. Nama pina dan hapo airlines kaporbam ting kaporbam kaportia kambiang. Nama ngi dan timings ki shift wise. Ka shift ngi na ka sang sau baje takmut ka kali lawan shaw ngi live gym step. Sau baje ka dei janmit. Min step. First kalawan shift ka sang sau baje min step takmut ka kali. Kamut live gym step kalawan shaw fi. Oh, live gym step kalawan shaw kali. Shikan ta sha. Tingi hap shaw ngi hap ka airport ka dan shaw dam. Ngi sa po Central Town fi sa nga sa Park Circus ti hakwi kali saumut ki employees ni hap shaw iwe kan na po jing tray ti hap kre kami kap jungi kaban biang na dong stong kaban biang ti dang step pala shape la ban ba mla ban ba ti dadangi dan ka shift na do saw bji ni shi yo break kum to nyo steng in between ka flight ka bam patlan ti tuk pon shi bam breakfast ni katay Teng kam tama ki por winter zelay baka fok kas jur palat na Delhi nimji o break. Baki delay baki flights. Ade beladum lo te la. Ki delay baki flights tak mun ihap syong me hang tu. Ti bun sin ani nga yo jing stoma low BP teng ngala afin teng kalong be kumta na marka timings kam ya hap show ka por bam jingi ka balong kungsan kam ya hap show. Ti plus nga sa po ki hostel teng por mga sa hostel li nga siyam jing ba na marblay taka hostel kadi kat pras pash benay ti live nai ka ju po jet airways ngam ngimyo tulop na markat bikin register ngimyo tulop ti nga si dan big ars pa tingka po pla ti nga kenmao ka way tin ka ba email hikay iki coins sa menta nga si save ba iki coins nga si dan bi ti saving iyo nga po ikramo nga si bubet ti namar ba kata ka hostel junior ko long strict ba niyo tang ka breakfast means ka timing di ban biang ka breakfast 7 to 8 o'clock niyo breakfast then again from 12 to 1 o'clock is lunch and again 7 to 8 o'clock is dinner pi tingati namar ting ladang ale morning shift takmut ngayo bitang ka dinner man bam shi namar ba kan na poy nga shiying ka lunch time lalong over pi ngayo ban mabitang ka dinner ti ladang ale general shift pad takmut ngayo ban tang ka breakfast ka lunch ngam yo ka dinner ngam yo ti kipalok na po hostel pat ki shi yo saw size ruti ting yo peleng ting yo bit ka jam ti kipalok sa ba ki snigi na pulikot ti ngashi bam ruti ar slice kipalok pat ki shi ay no kanya nga man ibay armo ting kin sacrifice kin bam tang at least ngayo song ruti for lunch
ban rush po po kum tanga survive ti ngatrai iti pisa bang asyik kunai kum tur ngalayo ai bi ki ngong sepentit yang i sepentit i parathai ngap i do adakot hang tu hadien so ngatrai survive kum tu pi and ngatrai these are the hardships ka bangi face apa ka life jungi ngatrai ba ka penlong yang iti kadai ba ong fi Rochelle kong Rochelle ngalap ngade kini kijing ni kijing ka penlong kuma tin dong wei gadan ka wei ka baki ong character building ka bili ka character ya ka jinglong jingman jungi namar bun sin da fi mat ka jing hi na try ngin susulong be tang bangin ong ngin su i be tang ya kata ka bangi kemen be ngin sngo sarong ka jing sarong ngan kiu shakli ti ngasu ya ha ba ong fi mene bat nga ba shwa bangan ya chakmat shu de ngastra ba ong ba i ai ka jing hi kai ni ying jong pi ka de halor ka puli puthi ka de kongsan ti nganda poi hadin ngi ya suki mong in se poi biang sha tu ka jong pi ka tu ka khana hakaliang jong pi yo banga ki klet ma kani mo pi smo kumno ka puli puthi ka ba menta bot ka ba yo ma pi ka long kumi long kami pet kum ka long kami mo nga perkhat mentality kala kam long suk bhai khna le in a sense everything is from the internet ki yo lot ki tuition ki tai ki biang na dong stong mo hot ka la long kam suk in fact ki la ka education system ka long kam suk shu iki bakin la kin man poi shakmat kum ka por jingi pare te ngim shimdan kum ta ki internet ki ngiyo bari tuition tang nam ta ka maths but science ida kwa extra help ki guidebook pi ka jing plus ka weiru ki khna am ta ka yo suk shaba palat kim trish tom sumo ani ka yo suk shaba sko palat ngata ngasko kaliang jong ani ka por jingi te bat ka masan wan na school wood ka be tuition masan wan tuition wood ka pet para lumjan ha shet ti shaban wan email na jing tray ben biang not ki uniform ni haban sg ka ni ka tai ki mujang hap sat ki ket ni hap sat ni hap le hi na dong stong da pet menta pat ki khna ka yo suk palat for exams ki khna ki thangan mo ka bam ka ni ka bam ki tai ka po jingi ti ngim shimdan e em kum kata dan nga ken mau nga haban mare kum next ding haban mare sports mangaru ipadang step ila khe ila le peleng em yang ila khe bat kedut ila khe bat vanilla essence ila khe ki ke ngap shudi betuk wut ha bangan yo bor ila ai be yang shi kamu shana kulai bla de dem mo te mentang kam shimlong kom ta ki kon mentang ki ko ban mam fancy lut gede plus ka bor kim dan takin bo ka bor kim dan ki bon setengah jai tu sudah ndai ba syukran kum tu nga ken paid I mean nga ken ba general bit kum ni na marba ngalong kalong kami nga tip pi ati ka poji pada ni ka ba ka ka bangi kwa ngim ji osuk ngi haban trish mi ka bangi kwa ru ti ka long ta ken ngalong stu Rochelle namar kum i kumukupa de nga shem heradi ba ka por jungi ba menshua kitu ki prapo kendai po hadu nga tharai nga kikut kitu ki arhajar tam ka ki brio nga nang i kidang trish tom ha kidang minot kidang sutu ya ka kapor ban adakare kapor ni bandan self control ni bandan ya kita ki ban ong ki ban penlong yo brio shisha ban push kmat tang ba kadi hangta kin kumbo ngayo sngo kini khana ki jong phi naru ki por ki ba phi ong phi phile charu sha tairu khat phinang ru ban lumia tu ka pisa pe adu ba ka economics nga tharai nga ka tu ngala manong economics sang tu ba pion rak subject economics ban lumi tai pisa kendiat na bentai di ban ong bendiri wi ti long la ai lupa ka pisa la ni la phone la yo ta ha ka jong phi pan phi lum hi phi tip hi ma phi le hi phi wat hi nga tharai ka support system ga di ka we ki parlok jong phi ru phi yo ki ba biang ngalong bless shisha kata ngalong bless ndai ba ngan ong dalali hiru ngadalong bless shisha namar bang yo ki parlok ki bang supportive sakwiru ngaken ma bik tinjing me namar ba ngatip image ni shi yeng ibun challenges ki ba I face me marbe di plus ngam note hiru bangan pan ngam note so kumbanga yo ngadi benang ban im kata life ka banga kwa mga ken im simple bait nga kwa bit bangan yo ka kam ka ban uniform namar belai ngam kwa bangan spend pisa man thi jan thi riam thi bet
ngadon mi kita ka at the back of my head ngan kitche ken kini kijan ngan phong kat nu ken ke i mga kamay takmut kalalut tang harong phong tapi ki padok songa ki military office ni tai longa shu ai ngu ken ngonga kadon ka reason ka bangak wa ini kam kadon ke bar khoj adin kani ka jingkwa ka jonga ken the even while I was with the airlines through ngayok ki office babon pha na ki companies direct namar ngashi don in contact with directors ki managing directors ki long hai jom different companies ki ba directly ki offer come back believe you man join kum tai the during that course of my time pat ngarang stonat man try project areas namar ba ni don ki double shift dan ki double shift ni yo extra ka pisah ni ka tairu di kadang kena kadang samla ka met kadang klan di buat sini seleb kita double shift ru. There was a time pat ngayok offer directly na general manager jong ITC tu ka porken ITC Suna Bangla kapor Calcutta. Ngaong ngala perkat ya ka offer ka bangayo. Ni paring share long close king airport manager jong ni dadan any problems ni share kerli bed ni share kan bed. Ngong sa ngamut kum tati ngayo offer kum ni kum tai. Ngamut ban shim ngan lek kum nu. Tahu search ni ruang na, di ban petken, kami yo bun advantage hang ni ne, kami yo bun advantage hang tay. Kaya ka facilities ba fiyo hang tay, bat kani petken ko ba kam kia ka ba pi so EU. Namar ban pelat ya piru ni so benut, namar ngalong ke asset apa ke company ngayo best groom staff non-stop for 6 months. Dia kataru ki pak training yang biang sport Bombay di dawan ki new recruits ru ngayo lat ban pen train ki ken ban pen create kumno bakin ke grooming ke jongki kumno bakin 1% ke presentation jongki kan long kumno di ngatare ke exposure ke bangayo ru ka long company ken di ngaong user ngaong serpet hang ni titong layo pick up and drop ki flight tickets ru save tang tax she ajar mo Sunspa one way, Sunspa the other way. Anywhere in India or anywhere abroad, nga kwa manit tangkum tang receive tangka tax. Di katari ka main thing mo ngala like ban save ticket katata. Di ngong sa hang tay pare ti nganyo drop tang dara di night shift kan kin job yang asiyeng. Tamba hang tay ngayo uniform. Sa hang tay pare ngayo skabam. Ngamdan kam kin man kuslay katang ong sepet hang ni pre nga syam jenjar mo nga ni kabam ka di kani katay ngamda biang than kani katay di katudap ru ka kamlong slightly higher than what I'm getting out here namar bang layo experience kani katay di ngala kwa hisa ka change kandiat di anyways ulong supportive by usar jong aru por airport manager wong tamele ba fila decide kabyang hiba fil anam fila grow nang ni and ka hotel pre it's more or less the same thing fi ka bangile ngi take care ki passengers on ground we have just a short interaction with them kani katay in hotel pre it's the same hospitality line he tama guest stay for a longer time but in the hotel kalong kumchu I kamot it's the same thing it's just that we're taking care of guests you know from ground to the time they fly to one destination ken hang ni pre same thing we are checking in the guests like how we check in passengers hang ni pre in the hotel but we call them guests in the aviation industry we call them passengers ken kumta kalong no kajing pair so then of course we have dining in the aircraft as well hang ni pre in the restaurant it's similar quite similar in that aspect ken but then like of course there are more departments in the hospitality sector putting it on customer service I was in that area the move no ken support the hotel line the join ITC nga try hang to as assistant to the general manager ni kong the UGM jang apre nga try shibna ti ona nga so waste banga bu if po back office na marka customer care skills janga ka tibit palat yung I want to keep you in front ken di paingash po business po banquet sales indang po banquet sales but napit kai ka experience ka exposure bang handle directly ki clients ni bun pa ki banquet halls kung ni divide ki banquet halls different events and different banquets ka food tasting different people different palates different events different type of food bang serve kani katay kapan widen pa ka knowledge janga fi kani ka line and while I was there again a lot of exposure a lot of experience ka feedback bo yo boss jangaru
got a bit like in terms of me handling difficult situations tamar thinking it's not only rosy situations fi thinking yo ki clients ki bam ko ban siu thinking yo ki clients ki ba pendik Pino yo gitu file lo. see one thing that we've always been taught is to work under pressure we have to be very calm and composed mo so for example ngong fi mene por bangadan po airlines da delay ki flights ni shet sakut MMG obam mbei tangam ji obam ni sha tim laki lakah hagi passengers ru Ngai i na mar fi i man ha belingan ong fi Russell ngai i ka ni. Ngai i man ha ka ni kan mau ka tu ka jingjia ka bajia. Apo Indigo Ai ki flights baki yang ki dan ni ki briu ki bang kan mau ki yang halor ka des. Ki halai ki. Ngam tip balada ka tu ka trikam ni em landa ka de shisha ka akor bani ben peni. Namar ka long hadu ka ta ba. Ka piru pila dan ha ka tu. hoi Ti namar mangi ting dala palat ka kam. Dala syak mai la di syak kerende. Ni ai no resignation letter jungi. no te kawai ka ba mangi por ka pojingi por mi training por Mumbai mo por mi join airlines ni ok kot ka berben ba kat ni ka pas mak jong kata kam shim kot masne interview masnyo hoi kam shimut ba phila long acceptable hapo ka kam long kumta pinyo ka appointment letter jong phi inda phila ka training inda phila pass kata ka training ru ka pass mak re 80 out of 100 Pi, ngidan ki safety, ngidan ki bon bha ki areas ki bangi up tip ki aviation codes ki bon bha ki bangi up tip top. Di sakawai ru ngi la dap yo ka training kumno bangin work under pressure. Kedai tu kan kuat bentuk. Kata kan under pressure namar balik ngin yo ki customers ni tai for us. The customer is always right. The guest is always right. Ngi bakla bit mangi ngi hap shim ka bli mit mangi. Tilada ki long dom riang sakat ba dom riang ru ngim chula ban peni ki temper jengi hang to. Ngi hap ban long cool and calm because at the end of the day kam bli take for jengi. For us safety comes first. No matter what, it's always safety first before anything else. We always, and Jet Airways always worked with the motto safety and on-time performance. We always kept that top priority. Safety and on-time performance, we have to commit to that. And lada kadiga delay comes from like a fortune. It could be weather, it could be there's something wrong with the aircraft, maintenance of the aircraft or anything. So lada kadiga weather, kam permit like aircraft pan land, kam like a fortune. So beneng ni le mar le yo le si kala ban crash ru plane. Ha perkhat ning kong ya jik yam yang jung ki passengers. Kata taking hip smooth to bit hot ni ai ki refreshments ki ni haban ting lada kalau jur palat ka situation ka ba mangi nang khana bangim la ban handle ki khot be you supervisor jongi kini kata so we having a problem kum tam ta kinuan ki can be directly ki supervisors ni handle bit normal no kan kum ta ila don pa ki understandings but ni you don briefing dang step kum to ting la tip pa kinu flights mar mas man ni la check and chwapi kinu flights ki long on time kinu kat nomor ki passengers ki ban one don what type of luggage ki kin poi cargo kumno don met yap nem dan met yap ni tip na dong stong hoi ni tip na dong stong kan nunggu ki VIPs ki ban travel on the flight tingi tip na dong stong Laju kendo inu celebrity. Ani na abun pa ki actors actresses ngal akan do ki venga boys pergi travel ngal akan do te te aqua ngal akan do you know ngal akan do Amitabh Bachchan ngal akan do pun pa Aishwarya Rai Sushmita Sen most a lot of cricketers kini kita but okay like can do te menakani bayap bapli i Pastor Conwell group menakani by Clark group nilaya we still have in fact a Jet Airways group of all our ex-colleagues we still have that harumentaro connected but can most of them of course naruba ka Clemdan show Jet Airways like po different airlines and different jaka bekiasa kan tamangidang long connected harumenta te bapri pa Clark i Pastor Conwell group ni naki colleagues ni akan mau kini iba he was such a fine refined gentleman kan na po Meghalaya the kibon kibe condolences and we remembered him for his ilong so humble so kind and he was our club premium member he was a platinum card holder so you know his frequent travels and how we would interact with us kan so kumta te ngatharai ki celebrities la bon bha ki footballers ne ki cricketers ne exposure kamu fi experience pi kalabun exposure kalabun pi ngalor ka tu kin Russian ko ban ni poi mo ba
ki kena menta ki dan ki ba teng ki ba shi atin ko kam kum ni ki kwa manrung hakum kini ki lain modeling mo ko mane ba fifi at the age of 16 kan rius nem ti ki dan nap deng ki kena ki ba kwa le modeling kam tam du kan thai te ne ying ba de kim sha pi sno kum no long ha ka liang jong pi kata ka dei ka pin ai kum no ka advice ki kena and for the parents maybe kum no ki kimi ki pa pat. But modeling is not, there's nothing wrong with modeling. In fact, but of course, there are parents who belong more conservative. It depends on them, how they speak and how they talk, get in touch. But kini designers, kila ang pa, but natin na ying ngam siya, imsha ki family members yung kani katay. Tingan tharay dada ki parents ki ba don jing atatin kani katay. Kila aruban accompany ki khon jung ki, kila aban pet lang kalong kumno ka show ka ba kila aban encourage ki khon jung ki. It's just modeling. Nama ka pair modeling and beauty pageants ka pair bha. Oh, batai subha se Rochelle. Batai nama kidan ki bapet komentar kani ki viewers jungi lani kidan ki kenthei lani kini ki long coming in sapoi shibet. Tambah kidan ki kena samla ki bakwa bandrung ha ka modeling industry te le se kin ong kim kwa bandrung namar ima namar teng ka grooming kambian mo te dia keren Rochelle hang ni ru namar ka modeling hai si osngo bang na puli teng ru mo kidan kini accusations lani ke jinga keren ba kalong ke iki ka bal klam akor ya ki kenthei ti hatu phila ban pen kendiat pen clear ya katu ke issue le si bangin du ya sothu mangi ke yang ni dengan keren Hoi mo kemangan shu ong no in fact ngai liru menta ngadang shu in fact on Sunday hi ngadang shu announced by opening my own academy mo it's called it's called Crown and Confidence ka academy jonga ka ba I'll be mentoring young girls and boys kenya kani ka line when it comes to pageantry mo this is pageantry I'll explain baro apli mo ke pageantry pat kalong bakinya kun haki different beauty pageants kani katai hapo gari pat chamar ru namar ka jinya kun ru ka pair namar ba kinyo ban hikai shpang ka pers nganyo ban hikai ki shpang ka personality development ka jongki ka overall ka grooming jongki ka skin care routine jongki ka etiquettes jongki ki table manners nadong shtong A to Z nganyo ban hikai ki mo ka tadi ka pair banyak ka modeling pada ngawut personally recommend ni ki kena bakin day at least kat pras nem sheneng namar ba that way de kila ada kat pras nem sheneng personally can I would feel bakila ban take care yala de mo kini ki fashion shows kini katai it's run by different designers and different organizations kini katai ting ki kena ki berang kena pada lada ki designers ki design ki jan ki ba kam ni long appropriate ki kena bakam reta kam ya hab ki parents ruting ki sungu arti namar ki hab ya mat bun bha ki brio phi lada ka lingkot palat ne lada ka penpau thanang ni nang tairu kam ya hab ti lada ki di kena ki bla long khat pra nani arpho ki bla so thu ya di ki bla dong kam long experience da ki ya ki la so thu bit maki ken namar ba with that comes a lot of challenges ki ba ki hab face maki ken how would they handle that exactly me ha ba ka tu bokren ma fi kong Rochelle namar beli ba katu gede kawai ka ba ki bon ki ba ngi kendu ki kena dikin ong bet ni salia ban le modeling namar beli se kar kompong jan jungi kala ban kata shiyeng ni ki parents kin ong umlong namar ngidang dan kumba ong ha kani ka society jungi ka badang long conservative kadang long ngi ngidang long ka barit kumong pi ti long ni hab ya suthu ya ka akor ka burom ka rong ka pong kom riam ga jungi li bokong sandu marta karyam rung ihap yanang te le si katu bakren ma phi ban pen shai halor katu kadi ka wei bang sutana bakin te pila ban pen ya chushu shakmat halor katu hoi pe ka pageantry pat ki khna ki la ban phong ki designs ki baki kwa ma ki hi ki parents ki la ban ong ngim kwa bakin phong kum ni ngim kwa kin phong tu ki la ban ya customize sakata ka rukom ken tingar ngam encourage hiru ki khna ban samla bakin ya phong ki jan bakum ni kum tai namar ba first of all kamet pi kareka temple of god fi dai fi di banang banda film buram ya di kumno ki fi expect ki wei ban buram ya fi absolutely true ani sotonat ba fikran ya kata bang ayo smo first time kong Rochelle sotonat ha kanite ngala banong kaba le singam de yo smo than ba fi ong fi mentan kamet ka jungi kadang dei ka temple ka jung blei sotonat ti hoi ha ka
social media kan ni katai ting ki kena ki kuat banong popular ki kuat ban yok bun pha ki followers ki katai ti kim snoi ai ken henry pada ka kata pada the long run pi ka kata ban the long run ni ki namar ba ngim tip ki comments community baki yo social media is something namar ba ki lalong too much into social media ka image junki they start to come into a lot of kakta in terms of depression, kakta in terms of low self-esteem pi. Yala ye pe ye katu menta kam katu keren mapi halor katu self-esteem, low self-esteem ka jingduna halor manamar mangia ni kwa ban runga tu ka social media runga kwa ban tim ha. Main poison mentari ka social media ka ba ngaru as a mother nga face fight ka challenge namar ba ni ha ka phone ki khon menta phim teng da phim dan por da phim la ban monitor ka ba Ting ni fin i nim i la bam jali kum ni mo bam ja kum ni la bu tu ka ba especially after covid nga tharai nadu ketu bas rang ki online class nadu kitu nga tharai ki kham tebet ki khon ban yang ngaru ban yang i man shi hoi ti nga dang long ting ngam pat dan nang bha dan ki khon ki la kham nang hoi ka ngam ong ba ka di bas niu tang ba ka ru kompendan kam ki nya kata ka di ka we mo lada fi nga encourage bhai kin khna ki ba pendan kami ki sub ki jong ki various hobbies jong ki ling ba ka social media ka balak banirap iki pi tang ba other than that ni bakan chlong kam kai no ni nga pe ki khna lada ki yo bon likes ki sngo comment lada kim yo likes and followers than ki sngo ba kimpat biang kum ni kimpat biang kum tu that is what I call can low self esteem. Okay. They feel that they're not good enough. It's not people who they know, but I comment siki. It's people whom they don't know. Ting ki brio ki ba kumangi kum family ni tay ladangi ong la itanat kum ni kum tay. Ki dan hiti feeling not good enough kalong no kum takin. So social media it makes one very lonely at the same time. You may have a lot of followers, but nakita who actually knows you. Day. Ting ni pe ru mentah ni po social ngapo Facebook ngi mi thu dan gi perlok li ngi mi thu. Mi thu. Kalong no kum takin. So at the end of the day, but haka phone met. Day. Menta bun ba ki families bun ba medan Porsche nomor ba. Baru kakiran bun kami haka phone bet je. Tadi Katu kam kata ra kong. Kata palat ba. Ani kata palat. Nomor pila im ha katu ka generation ka ba dan ka jinge kren hayin. Dan imei ipa ki para idang ya syong kai dang itu kana hatu kamla hiran namar dengi lek biang sya katu ka barim ru ngimla syu ngi ha ka poj ngi te sandi dan family meeting bet namar ba kuman syong nama imei ru betray ipa ru betray di throughout the week national rush bet namar ba lawan trai mengi tingin ay bun kam ka tuition ka kot kani gatai penbiang kani gatai so ngi bagi abun ting siparating kai kijing shot kita kimi ki daw iu mano balale ke ti email kat no hin complete kat no hin talan ti hak sanding should make sure bet bangin dan kata family meeting bet but email apa mi points mentang sing itu la hakan ni kata yo itu la le kata itu la penjak kata itu berkemet school kum tu ti ngi syong mari pang ngi discuss belagi mi kita ki problems dada ngi hap syak bom ru ila save eu siang ding ngi syak bom na sul pam ta sing syak bom tak main apa patlan atli ban like macam ban pangtan ke ti ipari imdai babit la so thu dada ngi tip bang na phong reben ila aminak ti slide ti ngatharai khamtam mga di parasna argot isia fall into trouble bit man kapor ti ngabaning kong du ti parasna di shop brew shop parasna tu tinggal ami lang lalong involve lang tinggal asya talan nahi kan so kalau kunta kita mga tharai ketupat ingin lai dep kata ngi syong ngipit Hindi movie na marti por Didi 1 Didi 2 dan network dan cable ti kipor so that family time kalau important bah ti ngiyak diang satu ka mau tu kapat Hindi cinema snap film you ki poj ki tingin na thara ka hit du ka shule phi ki poj ki te ani ho dan show mo kun hari mang kan mau tu movie jo rekharim jula aban klad so bang she an thara hi injini te ko por we were one of the first hit TV phi black and white ki por then kini bas barok Sunday tak mut la kayin la dak bet semam ki besong madan ru ho ki besong madan ru kitu ki jan khangit ki bangi aban bir kitu bania pet lang mo ni sia song shit bang akan mau ki por barem mo day nomor finong fi nomor pen kan mau yang api tu beli kan mau yang por ba
kia pe World Cup Hoi, ni pe hoi. World Cup nomor menshwa kam dei Shit. su komentar Hoi, ko ba hoi. fipet tanga mobile ni Hoi, fipet hoi. no ri Screen into, hoi. menshwa pat la dan aku ka dong ni la ye shong mangi la dan bepli TV na situ la ikut okey kan kedai kat tabaji lek bi henta Hoi. ini gather beteng ini dan bi entu si perlok mengong katu kalakut te katu kejuk Hoi, hoi. teman apa kalau apa kejuk ke balong per bah te nomor kata kong kwa ba fin keren halor ki kumno bangin navigate lan ngin mi nang ni ski kita ki solutions le si kum ilong kami pe philap mo phi nomor pe ke jing long kami fi balance su ka kam dei ka basuk Hoi. ngaburom ya kata te Hoi, hoi. Ti kum nga pare ngalong single mother mo. Marsen sedang ka COVID hi ka jinga thought jangaru ka sang nga face challenges, nga face problems. Ti anyhow, nga comment pat at the end of the day pat nga beri ex-husband jo nga pare ngiyad idang don kat ka cordial relationship. In fact, kadang kambiang kadang kamlong healthy menta. Kum bani ka ba kalong menshwa ken. Ti I think sometimes divorce is not such a bad thing. Kadang long ting kalong tabu tam I think it's not such a bad thing na da finang ban still burom iway and still lang la nirap ha as parents together ban you know ban he pensan ki khun na di ken ti for me but at the same time pat marway ban pek bat khun bat kti bat kam bat jam kam dei ka bakai kum phila kam dei ka bakai kiti ningkong por bakadang dang ngarang separate bari lok changa ki porti ki khun ki dang red ting hapet bat ying bat sem sudden change kare ka por ka ba long challenging tam nam tayanga man borosh ka tai dan lok la yarap lang man pe ki khun la yarap lang ban be ka kam school la yarap lang ka hikai ne ka shet ne ka ni ka tai ti ndala long ba transform ba hap le hi na dong stong nga sabitang mga baki khun arngot bat ki so atli ani sa kam jonga kam dei ka bakai na mar kam jonga ka involved ting haban travel haban sa ki jaka ki ba kam long remote areas sedang adun ki weddings alai sni ti ngan pet khun ne ngan chat ne ngan tiu ne ting nong trade jubyang man sa hieng ti nga shouldn't bak ba email wi sa hajan ti ting por bangaran ki events ru ki khun ki ong me dada p1 slam kat baslam ar live jiru one show bet ne ji me ti kalong walking distance kat ki ji me ru ti ngan lawan pai ngan nya kali ru hikai nya tang shibnai tang ban nya wut ti at least like katur kaya rapi ndang la drop ki nong tray ndang la wan naki shnong ki thau ki bakham chngai ngan drop ki nong tray shiying masan nya hi kali shiying pare kum to dan hi bat kajing ia dan hi bat kajing tieng mo tambam la li na ka kampat ti ngawan chi nga shawi ki khun I barit ti dang ret hap shuba ti la sam thia palat ti ting arbji ashteng ngapen thia iki ngasung masle henry bji ngal akhi biang penbiang ka breakfast ki penbiang ka tiffin ka jongki wot yarap pen kre ki ti ngasin nya dak skuti dik boi ki school ken kiri school he ki school po ki skona kisi ho ekisi ti na do mauro kali be ki si di bu school ki lalu nasi ni hoi ti ban si ti kata up down ru ka kata ka met ka pha jonga ti ni ka ken saka wanching saka shet saka tiu saka be biang na kam ladi judan por na tharai ki tu ki yes tang bangan smusi ba kata ka jingela jonga ngam shim dan por bangan monne bangan dan any sort of depression ngam dan por hadu kata kalong long so busy balancing ya ka kamru pergi ki khonru tamang tharai blei ai bor palat pi udah ngada ai ngusya na ba ai bor ai mensim an ngada perkat dengan look back rungong ngai ngu bau penlong busy yang aba ladang am long busy ladang along idol ngala shpoy ka depression ngan sa shus ngosen e ladi ngan sa perkat belai ka jaya ngakum ni ngam sim plan ban wan rai ki khun marwei kani perthai ngakhlem plan bangan tikke kini khun marwei ngakhlem plan bangan chu ai ki ka future ngam tip ka ban long kumno ngam dan por ting bangan le anything extra ngashu focus bit ka kam bat ki khun nga focus bit ka kam nga trishtam ma 3 minute ngam judan por ban keduk parlok ngam judan por bangan thiet diam thiet bait ngam judan por ban le e ru em ti kong Rochelle nyamar fi ong single mother day Hoi. kani ke jala ka jongi ka babon bha kum kita
ngilalap babun ba balik si ngimjiyo bani keren halor kenu kerensan balik kalong kum tu bat hatu ngin wat kum kita ki solutions la ni ngiwat bangin penbiangi kita ki long kemi ki belong marwe te napihi kadai kawe example napihi napi ong mentan ba phim shushong pi penbun kam ni ladi te menta ngan kali ka ni mo pi pidan message you ya kita ki long kemi ki babun ba le si ba pet kum kani ka show makidan pi kena ti nga thai kawe nga kemen parat number 1 bangalong kan thai mo number ba kisi ong em kata kadai dong shen kan thai shi bor kan shen rang pat kar bor kila man ong ya kata tang ba kawe ngan ong pi nga kum kalong kami ke mga shem mga hakashis ngila ni hakashikanta ngala ban ba khon ru ngala ban chet ban tiru at the same time pet jing tang tu ngala ban cling ru at the same time da fi ko man kan phone ngala ngala ban e kata pi ngala ban balance kadika balance and kadika strength ka ba ayu blay ni sisin mangila long kami bro si mi ada ki pangi khon ru ngila ban pet bit bro si mi ngila ban pet mit pet ti khlong na jong next day ni ki bedang kloy kayin ka sem pani kata ngidang la ban be kam ngidang la ban pet ki khon ru hatu ong si usunang mula melek kumta. Dia kata kenal bangi hab da ong menta beli ba kalau along ke matrilineal society bangi hab ai ya imei kejat kali sya imei ngala sutu menta. Ngala sutu. Di kadi ka bor ka ba ai ublay hingi kente. Kadi nalor. And shisha nga kwa ban ong ki long kemir kim de ban sngu sen e yala di henry ki di ban challenge pe yala di ru. Namar balai at the end of the day pila ban le marbai pim dan kam hi ni nur pim dan kam hi ban de pan ni nur nada pidan kam mon pila ban tike ki khon pila ban tike kham ba ban badan bat upat na diru mar kadik penjing penyat ke jong pi ken kumnu pi penyat kumnu pi penhe pensan kalau kum ta ken dia ni kawi subject kepala kwa ban ya women empowerment menta ban ai bori ken thei hatu menta mar kani kalong very controversial ting kani ka topic ting baki ong hana bi kan thei hakishnong ki thau kim dei ban take participation tanga ngai I ka bio jung phi ba fi piden pidei hapo ka shnong ka thau ru phi long active hoi tu batai spang ta ngataringi ting la long underestimate parat ki kan thei ba kim la ne ki dei bandan restricted bitang ha kayin ka sam ne pe ki khon ki ti ne pe ka kam kal jong na jong tamang ngataringi ki kum ki long kami la ban contribute so much for society na mar balai kum sheshnong kini ka tai ru pe ki khon sam na shpo shnong ki nyele yu bon ba shi yo lok dang khna ki per khat ba am dan e ish ban le ki chlet tribal la tang kum ni kum tai kala kut ka jing em jong ki Henry kam shimbe kata ngathrai hapo kishnong ki thau ki jongi ru kumangan chong no menta nga mi na po hapo ka society le jong bali nga ko ban encourage ki khana samla nga ko ban long ban ai men sem lam ya ki ken bakin ki shaprang there's so much bakila ban le there's so much bakila ban contribute namta ki hobbies ki jong ki lifestyle ka jong ki prevention of drugs prevention of so many things ka bakila ban le namta ka jing ki namta ka shnong ka thau jong ki there's so many skills that kila ban le there's so many things baka government ru ka yarap namta ki long kemi ki bakwa ban seng business la jong ki schemes ba pher kala ban long maybe skills kala ban long livelihood kala ban long so many areas tinga thrai makir ki di ban follow up ken but ki wat jing tip na kishnong ki thau jong ki scheme ayu ki baki ai ki government ki baki la ban le dala deru pi na maki yo subsidies ki babyang di kataru ka create employment ru hang tu mshimde no ban kut no tangka life jong ki ban chu khun ban chu pen kut tang kumta ho dei wong phi mar controversial ngai I kani hapo kashnong banga sa mga like kormo kani ka jing tri shispas ni ka jing tre shis pas ngi ti ngai I nga ki dan gini ki kan thei ka ba ki tre ye ki tu ki surok kan ngai tana ha ngong ngai I ba ki wan ki pen bhaya ka shnong nga thau kamot ki kan thei kim la ban dan shadien te kimla in fact na try kini ki banam po nong kanong ki dan ki ba start ba phi ba ki dan ki ba start ki dan ki ba trish tom ha ki khamlong thrang ya kani ka ki thrang te ya kani ka ngan ong no
kanika knowledge ki trang ka employment ki trang to do something better nam ta ka yeng ka sem ka jong ki pi te na ka liang jo ka government ru ngai I bun bha ki scheme ki badon ki trainings ki ba pher ki ba free PPI trainings long kini PEP lengba ka jing tip ka jong pi kini trainings kani ka jing I scheme what are pi hang tu ngan sa poi ka de piru PI gum kini ki jing ram em nga pare kalong no kami ngadang shoes dang kani ka academy ka jong na jong ti nga pat ngampat tip bah ba ka government ka ai ni ka mai ka kadi ka something mangala kwa bha bane na do ning kong ti lada nga pat nga shimya kani ka scheme ngampat tip bania e kata whether ka time frame ka long kumno ka criteria ka long kumno ngampat da tip ha it's something ba I've started on my own okay nga ngala biang ka jaka la jong hieng ngala biang da dong stong and plus ngam kwa mandile than Markidon ki pageant auditions ki banwan nadu banai March. From March onwards ki dang ki pageant auditions jo ki Miss Meghalaya, Miss Universe, Miss Teen, Mr. Teen, Mr. Meghalaya. So ki dang nadu banai March ki auditions. So lada nga upcome stem ya kata ple kila bandu no ya kani ka training kini na fi ngakwa man prepare kini ken. Batai khendiat spang jong pi kani ka academy jong pi Ti kani ka academy ka ba ngasang which is called Crown and Confidence by Rochelle. Kan day specifically ka academy bangala ban train mdei tangi ki ban join pageantry mo. Kani ka training kala ban yirap ki khna maki kam interview ki jong ki chika ba pher ki ba ki kwa ban pentibit ek personality ka jong ki ka facial expression ka jong ki ka overall personality ka kom kren ka jong ki ka pronunciation ka walk jong ki ka skin care na dong stong maka man pen ready ki nyamar bating teng bun ki khna ki duna pale ka confidence level ka jong day lada ki dan ki sabru ki tieng lada ki kwa ban kan ru kimla ban express jadi te lada kimla ban express jadi wala ki start wala ki dan ka sab ka ba pheru kaleno dan jimentoy hoy and then at the end of the day it's brains and beauty with a purpose pi namar ba kum ki jat beauty pageants ru kitu ki ba job kila ban long ka voice chongki ka youth ka chongki ka message you kap ko ba ki ban share ki kila ban le nam ta kashnong ka thao chongki ti dang shen jang last week nang wan entrepreneurs la ti idan I contestant but I miss jongka Miss Meghalaya 2023 mo Stella itu I na posh nang penors la how she wanted to uplift the youth nang to and encourage them, for these kind of workshops. And in fact, it was such a good initiative. Nakaliang jung iru na marbating tengki kena ki mut ba tangki ki ba pabri ki la ban join. Nani tangki ki ba jrong ne ni la ban join. Nai kam shim de kata. Manu ki la ban join. Ka shong tut la ka overall ka experience jong pi ka kom kren ka jong pi ka kom overall presentation ka jong pi ken ka personality jong pi ka long kong san. Di Kumkini programs, kumkini trainings gear up not only for that moment, but you carry these sort of trainings for a lifelong. Okay. Nah, so true. Teman menhakani pidan stay penursla kan tayo pi shong stay. Em tang she's it was a one day. Pidan kumkini ki workshops la ni from time to time happening. From time to time, different areas, different places. Timnang ni dang like Mr. and Miss Maulai pageant through ngaguru miki khna nang ni dapat maulai ru tinga pit kai ki khna chni ki long talented pa and they're so fast to learn but it's just that bangi klam yo board han ban spend but ki they need more time to be more polished kenya kwa ki khna chni bakin long so ready bala sharis ni da ki job da ki represent ka state job ru kin long at par with other contestants of other states not only Northeast but in India as well again Pidan hobbies you Lanjut ni kini ki benaduk meneng ya keren. I love cooking. Tadi meneng lah dia ben bakla dia ben pendiang baik ke stage benda ni ki. Yeah, I'm very passionate about cooking. Gardening ru kasi long passion pating ting teman menta bakadang ni thu hak menta barak telang tumni em ngasngo bakas ni do ka elut. Bakan paitan ki plants ki ngasngo baka elut ka ki ti ngam dak ta than ka ta ti but I ngas tanat haban chat man ti kani kata especially marba ibai khon jang idan chni barit idan po boarding police po Lucknow idan barit pass po boarding ti dadan ki khon ling ani as tanat haban chat man ti ban something nice for them all the time ne kumta ken hoy passionate about trying out new things
to mentang nga kan mau mo. What is your strength? Ko strength jong pi dik e. Mentang ye strength weaknesses. I think Kabor it's- ga jong pi ka advantage disadvantage. I think it's my willpower. Along my willpower and my determination. That's something that keeps pushing me. I always ngashi bu target sa pagkajing imjanga. Ngana bu targets ngam bojing temu ba mta usnamti dakmno ngade bendep ya kanila ni ngadang ne psnayi nga shwa kata snam ngade bendep bet kumta. Ngim taw snam ngakwa ban pli kani ngakwa ban le kani ngan le ngalong determine ba ban wat kilat kidenti an ngam jusha ikinu ki challenges ban down yang ngalong tu ngayat bi chkhmat ngan sapet iki jing hadin tambang ngan yat bi chkhmat no matter what number ba if I look back haka jing im janga por bang paish long house nem arajar khatway por bang nga khai kun ba ajanga mu ibni kong tinga khasha po Bangalore ibarit tinga khash long ti nga balang ka bri ka balong independent na ro mun chwarang khana the indang on pash long pade ki khun ki dangit ka age gap they just 1 year 8 months difference the ngon shilong thli mo ngam dan jam per ngon pai ti ngan le kumno ti nga ki khun ki dangit nga sab di mai ilok jangar naman bitay bi shabar ti masman pash long ti obviously ma irum dan jam la ik kam shabar ti kalong ehi man banias dang nyale ke ki company rum dan ki portion nyale ke ken ti bat pliti to por iti iparash nang jangaru ba shidan min charge ba Bangalore nya dan lang ma iru dan project ABC wan pai lang not bakla di pa kum to tinga wan pai lang ken chni ti I parajanga but I lokchanga por ki ong kinyas dang I don't know if you're familiar with Meaty Delights. Oh, ngala kan mau. Hot. They were the first banslang ya ka Meaty Delights hapo shlong. Ni dan dukani badet bah ko moro. Badi rules ni kita character style hot. Di kias dang maki ya katu. Di ngapde to somehow gila asang you can gila asang yat pa itu. Di ngapat ngap kin ki kun kidang yarit ngan ne kumno sha. Ngakwa ru banle something different. Ngam ko banle kaju ke bale do ki bri hang ni ngalong very my mind is like different. I always want to do something different, not something that man penbut ki way ne kumta ha Ko long original ba. ho ting onga haslong ni ki bun bhagi weddings ki bun bhagi events. That's how I decided nga ong may nga ko ban get into this line. I want to become a wedding planner. Titok por dan manu badai wedding planner to por shlong. How do I start ken? Again, it's God's plan. I rely on God for whatever step that I take in life. Whether don bangit yang ane, don support yang ane, don support nga IT bichu bling ako amle kata try ngan le kumno dada ka di ka will jump hi pinplit lad pinplit lenti nam ta changa ngam chum dan hakti kan mau ngadam tang kata ka phone ka barem ba mo hakti kan Samsung Note 8 ngakan mau at the same time itai best friend janga idan chupong Mumbai and banglit school lang itai best friend janga iong yang Rochelle ngani tho no ta mangam trust ni no shlo ngakwa ba pinle don mapi kaslong at the right time garang plan kumta kasu hap akti janga ti ka wedding ju first time a plan mga nam ta ka wedding ju po Pinewood I lok ju no pa Mumbai once ni I think that was the first time ba nga perkat ka first step ka bangi shim po jing MD ka dige ba etam Uday. ni ting ru ban shim kata kan long ne kam long kata ka kam tamba it was a success and from that time onwards they ngalak kemen bangla long hun king ta kamen same but I needed to get my team tamba mga kwa banle mde tang decorations nga kwa banle dong stong nga kwa banle you know pandal nga kwa banle catering nga kwa banle every single thing that's required for a wedding perfect wedding to happen for that I have to move about book I taxi ni po PB ru bon mametre wan chamauro hamauro tangki auto ru phap ki sini phap ya kejat ani hang ta ken ngasham jing tinga di no ta ka phone jonga hapo Olex ba ngadi no ta ka phone ngayo ka pisar ka bakhambiang nga bu down payment nga thin scooty ladi isay rap imay kanao namar ba ke ka mga kwar nga simpisab ni imay throughout ginangit ki kun kat no ka jing diaw to pi man sim ni barush kata nga kamay kat ni nga penbiang not ki para kini kita hayeng menta nang layo kun pat ngam dan pisa
Ti ngasosi kata nga ko ban ai the best ki ko na diru taman ni ka challenge ka ba face kam re ba kai mo. Ti anyhow this was my chance king bangan travel bangan I got another friend of mine ban yat ho nga plan ka wedding jung iru ka longkam after that king ngasang ban grow suki ngasang ban pli ni ka page nga and then ngasang suki tinga hap nga bun ki parlok nga tinga tian nang niru kyong bali pim le chideli kum ni kum tai pin yo nang ta ki jing yarap ki knowledge ki bangayo ru ka babyang ti bangan ngam paju poi por ngana ni Delhi like of course just from work basis when I was working with jetting a poi tang balak nya kata pre long banrung ski yo ki thang ki ni ki tai ban lung marway kam ni ka bakai tinga let hi nga nakapisa ka mga yo nga save ya kata nga let hi nga rung hi kita kichani chok ki balong kim bahagi jaka ban trust ki breru phimla man trust klumar nga ken mau ngai thip ki tiar ki mar ningkong danga pet menta danga phai din nga pet tendet kumnu ngali le kita ru ngam tep marway nga travel marway nga thip kitiar na kit ki mar kan ikat ni ban seng ke business sa jong mo ma mdan manu ban yarap da fi kwa hable hi kadi ka risk ru ka tahi ka investment ru ka tahi ti kam dan anything ka po janga bangas dang kin schemes from government ne kini tai ti mdan manu hi bala ban yarap financially ru tamba naladi hi ti ngatharai ladangim face kum ti challenges ru ngim tep te ladanga ngala ban le bele ki we kim la ban le ngatharai ki ti bapet khamtam gi khna samla sngubha banda sngap bha kata ba kanu ka jinge ba phisem phila be kumba ong kong rusel la be kadang hi kata ka willpower kan mi hi ka solutions te ha ka tu pol nga kamang ni strength jong phi dei nganda lit biang ha ki tu ki strength na poi ki Israeli special forces ki kentei ki ba serve ha ki tu ki military branch ki yalit mentapat ha ka wi pat ka banta ka babun ki bru ki nam kata ka weakness ka jing tolat ka jong phi. For me when it comes to my weakness I think namar ba ngasih tension hakapol mga nang trade kamo while I'm doing my works ki events ni kita namar ba kum ka wedding planner ti ki bri ki tension ba phi ki clients ki tension ki ani punya dep na punya dep pi bonsin kata punya dep tinga hakajing train namar ba ngasih dan mitu moto on time performance ngasih Fila ya bitu moto ngala dep on pa ta ka yu ngapin ya bi katuka joke style ki ka kam ka ni kata ka jonga ti ting haba nga sutho ba ni ka kempal ka por tangi ti por ngasong tense ba and plus ngasong ni lada nga long delay hey am kata ka tension ka ba jur ngasit shu I think that's my weakness instead of being calm hak tu por instead mga nong jai bi ka mense mga nong kam thanda mga nong kam you know kata ko por ngasong panic ngasit don bi ti situation kanya marba nga haban pek shanila dep ne shat lada ngala dep mga kitu kimpat dep tingam shin kwa kin makan dan any gap had hakanu ka jaka kan kata di ka way number 2 menchwati I would say ba attention ba ki khun kim kre would ban school katu di ka tension ka ba again nga chim tension be hali nga sang long hyper no nga sang long quickly no hata ka por number 3 benta nga tharai ha ka por ban ya akali kam tam ki taxi driver ne ki khna ban ya scooty kim eye signal lang ni kim eye signal lang tai tinga tharang kajing quickly jong hat ki pot ting nga haban dei kampen thanda na ka jabing te balong hapar khat mo ka kam safety ti kendi she come quickly tinga tharai kita hi ki judon bok ma pi ba hilang nomor ngel ngat lang ga ju i ka tu nomor ting de finya kali dei ngar ngadon weakness nomor beli ning nya kali ding yu iba kim eye signal ka badi ban ai kajing dam sukui porte pina ngas idang atinra ne kan le kum no ne sebelabun kam it's bakar ki ban be la ka kam na jong ti kata kan I feel like ni kalau ka challenge ba challa I'm trying to ngarang ngile bala ka ban tension ti weakness jong kita te khulai shibun na banta ka tu ngila yo ban pe lu na ma strength jong fi ki weakness jong fi te 2023 katu ka award jong phi ngala jan ki klet ban mention halor ka EP job katu ka ki ai award both my awards na ka Rotary they recognize my work okay dan turu hoi ngayo ai katu po 2020 na ka Rotary Club of you
ngayon ikaw as a wedding planner for and women entrepreneurship. The Sushma Swaraj Award also, it was quite a number of ladies who were who've been being identified from the state for their leadership and entrepreneurship qualities. Kan? Ani ngit nomor angni duna mo on dengi keren ya kani ke ketin entrepreneurship what ke kelas 11 commerce ru kaladan ke subject kin ti ngasem ya ledi ba ngidang duna gini ki women entrepreneurs kin ha ke jela ke jungi makin dang mi suki I hope suki kindang wan kindang mi na ke jing ku play kin ti ka message jong pi mo shwaban penkut Rochelle kalong ke ika message ke bapin ai ning kong du iki kena samla ke bapit ya kani ke program ha kani ke por wangi dan lang. My message ni kena samla number one is first of all is to respect your parents. Respect your parents. Yes, respect your parents. Buram mi kimi kpa. Namar balay namar ba ting bun sin ki kena menta ki sungu kila anang lot kila tip lot kim dan kam ya ka guidance jo ki kimi kpa. Henry kawi ki diben kin mau ba ublay shimla abandan barokhat nakadaw ay kimi kpa yangi. But kakimik ka katin juga ni kipik pa kalong ka iki ka bakodor ngidi pantik that into account mo namar balay nga try makikila ada fosil pati ka future ka jongi kan long komno kila ada fosil pa ka company ka ba ni mix ki panok ki bakomno kila tip pa ba ladangi minot ladangi ko ngo ladangi long ki battery system kan say so bet ti ngakwa bakini ki youth bamenta do not take your parents for granted mo wanam shim kabui ka jing jung kimi ka jung pi wanam shim kabui ka pisa jung kimi ka jung pi ka de duty jung pi ban proof menta yaki kimi ka jung pi something ba pin I in return yaki ken Ngarong shim ya kani long ru dak baburam dei kong Rochelle kani ru ka message che ngaru kani nga shong hang ni haladi ru dei kani ru ka message che nga shimet ru namar ngaru dang den ikmi ka kila sedang ben temen dang la iba koni ba message pi I untang ya kiwei ru yang ngaru kumjo kan te ngasutan namar balay ka pisa kan wan ka pisa kan letru tangba ka blessing ka ba pio kan ni sa shijinom haka jingem jo pi tementa bang along breu ngalong kumniru ngatharai ka dei shibun ba ka support na imei panipa ki para jonga brokhait ki family members jonga ho I think ngam dei mo ka breu ka ba bangan chu ongono ba like I'm not perfect ngaboni ki jinduna ngaboni ki jing bakala kan ni katai tamba ka life ka jing im jing ka long tu ni shem jing e ki babon ki challenges ki babon ting ki bangi shem ting long ngim de ken bandu jing kermen sometimes there is positive feedback sometimes there is negative feedback kumnu ngi shem ya kata kumnu ngi kwa ban pen kalai ka jing im jungi ti ngatharai ngakwa ki khana ken bakin dan taka fear of God number one at the end of the day number two that respect that they need to have for their parents namar ba ki apoi kaniru kadin demba ki jing ai jong ki mikpa ka jong ki ti ngakwa ru namar balai ting ki men menta ki khna bun ba ki sngo ki la biang nu dong stong kat ba ang kat bakwa la yo let ti kam shim de kata atrai it's a way of giving back it's time to give back I know family it's time to gain that love that respect kabaki deserve ki make pa menta namar ba ki make pa ki bamenta de ki bri ki bla taste tam na de benchwa and they want to give the best to their children nga so tho ba kata but in that tug of war between parents and child thing there's a bit of a bridge menta I feel can personally feel like that menta pat ka message yung pi yaki long kami Ilong kami lelengan ong EU kan ngakwa baki kin so tho be ka strength jong kaladi kim shim dei bakin ong bet ngamla mo kim dei ban give up ki dei ban dong hakata ka main ka banong positive bet namar blai da philong ka baklan da philong ka brave long strong ki khun jo phiru kin pet nuksa na phi hi kin kiu shakmat la dai kami jong ai la ban tristam ka ni belai ngimla kalong no kum takin and sakwe ru ki long kami ngatharai da blai shim no ai kambon jo if he di waju sngo ba fidan marwei waju sngo ba ubli un ino if he waju sngo ba pi mla waju sngo ba ki challenges jung pi kambon ban ya ka ani ka jing shem ka ba pi shem pa ko jing im jo pi kambon man ya ka ba na shem manga mangi bar ko ni shem ki wei ki jat ki jing shem ki ba kham e shu nai ting ni crunch pang ta ting nim shem kren ya kata
Ti le si pila ban iba nga syong kum ni nga biang ni katay nei ka klemon da ka basuk dailing ba ka jing tristom dailing ba ki umat ki bakathang ki bangayam ki bangam pen pau perthai tang ba nga kemenu ya kini ki challenges ka mang yo apa perthai bangan long brew hadu kat niru ti dadanga ngala nga try makir ki labe Toko. Kublai shibun kong Rochelle kublai shibun nam ta kapor ka jongphi but ye kitu ki sembo perkhat ka bapila the maphi kani kadai amdei tang na kabanta ki longkami kamdei ru na kabanta ki khna samla kadai ru na kabanta jungi ki badan hangni po fo front media ru namar blei ba ladang ngashong ba ikong Rochelle ngasngu ba lese kalapan phere ka jungu chu perkhat jonga hakani kapor namar blei ngio ki jing ki pher ba pher te halor kitu ki jing ba pher ngila ru ban job halor jing kitu la dan idan kamon ka baklan but ka jinge ya hublei hi sai sien kublei shibun kong Rochelle na kabanta ka por jung pi te Christopher Gatford na ka studio jung for front media kublei shibun yakinong pet